Ha kawei ka shnong rit kaba don hapoh ki lum bad ki khlaw ka ri Khasi, la don kawei ka samla kynthei kaba kyrteng ka Kyntiew. Ka long ka khun kynthei kaba dang lung bha, kaba long ka lawei jong ka jingkyrmen ïa ka ïing ka sem ha ka lashai ka lashisngi. Hynrei namar ka jingban palat ka jingduk ïa ka ïing ka sem jong ka, naduh ba ka dang long tang ka khynnah rit, kumta ka la hap ban ïaid lyngba ïa ki rai eh rai dam. Haba ka la khie samla lut ban pyndap lang ïa ka ïing ka sem, ka la leit ban shong shakri noh ha ïing ki briew ha sor Shillong. Namar ka jinglong duk, ki kmie ki kpa bapli kim lah ban pynheh pynsan ïa ka Kyntiew ha ka rukom kaba dei. Hynrei wat la katta, ki ai pat ïa ka tien sneng tien kraw, khamtam haba ka leit shano shano ne haba ka kren ïano ïano. Bad kawei ka tien sneng kaba kham kongsan eh ba ki pynkynmaw ïa ka, kata hashwa ba kan mih na shnong ban leit bylla noh sha sor. Kita ki long kumne: dei lyngba ka jingtrei shitom bad ka jingïaishah, tang kata kawei phin sa suk hi lashai lashisngi. Ha kawei ka sngi, haba ka dang trei ha ïing briew ha sor Shillong, ka kynduh ïa u briew nongwei uba wan na ka ri ba jngai. U kyrteng u Marcus. U dei u briew uba riewspah bad uba sbun ha ka bam ka dih, uba sngewtynnat bad uba lah ban pynlong ïa ka jingim jong ka ba kan kylla sha kawei pat ka bynta. U phikir bha ïa ka bad u wanrah jingai sngewbha bad u kular ïa ka ba un ïai pynsngewbha ïa ka jingim jong ka. U Marcus u ïeit bha bad phikir bha ïa ka Kyntiew. U pynpaw tang da ki kyntien kiba pynsngewbha ïa ka. U thied tiar ba rem dor bad u kular ba un ym ïehnoh ïa ka shi jingim. Ka Kyntiew pat ka bym pat ju tip ïa kata ka jingïeit ne ka jinglong riewspah, ka sngew ba kine ki dei shisha ki kambah jong ka jingleh isynei. Suki ka sdang ban shaniah ïa u, ban ngeit ruh ïa ki kyntien jong u. Wat hadien ba u Marcus u tyrwa ban shongkha ïa ka, ban bud noh ïa u bad ban leit sah noh sha ka pyrthei ba ïar jong u sha ka ri kaba jngai, ka la mynjur da kaba ka ïehnoh shadien ïa ka pyrthei ba rit jong ka, ban bud noh ïa u sha shiliang duriaw bah. Ha kaba nyngkong, ka Kyntiew ka i kumba ka la lap ïa ka bneng ha khyndew. U Marcus u leh bha ïa ka, u pynbiang ka bam ka dih, ka kup ka sem bad u shah shkor bha ïa ka. Ka Kyntiew ka la dap mer da ka jingkmen. Ka sngew ba ka la lait phet lut mynta na ka jingim duk na shnong bad na ka jingsngew marwei baroh shi katta. Hynrei katba ka por ka la nang ïaid, ka jinglong ba shisha jong u ka la sdang ban paw. U briew uba mynshuwa uba sbun bad jai jai, mynta u kylla long uba leh donbor. U la kren beiñ kren poh ïa ka. U la leh insult ïa ka laiphew jait. U kheiñ ka bym don dor ei ei, kaba tang kum ka mar, kaba kum u briew u pyndonkam. U pynshitom beiñ ïa ka, u shoh, u kheiñ dew thala bad u pynim jynjar ïa ka. Ka Kyntiew ka la kwah eh ban poi noh bad i mei i pa, ban leit phai biang noh bad ki bahaïing hasem sha shnong sha nongkyndong. Hynrei u Marcus u control lut ïa ka na dong sha dong, um shah ba kan kren phone, ba kan thoh shithi sha shnong, bad um shah ruh ba kan mih wat tang na ïing. Ka Kyntiew kaba dei tang ka kynthei na nongkyndong, ka duh lut ïa ka jingpyrkhat ba kan ïoh ïa ka jingïarap. U kheiñ ba kim don hok ki kmie ki kpa jong ka ban tip ne ban wad ïa ka, namar kim don pisa ban leit sha ri nongwei. Ka shnong jong ka kaba jngai bha ruh kam ïoh jingtip shuh. Kumta u Marcus u la pynduh lut ïa ki lad ba kan wan phai. Ka jingim jong ka Kyntiew ka la kylla ka jingjynjar kaba khlem kut. Ka mad ïa ka jingeh kaba kynja mynsiem bad kynja met. Ka khlem don uwei ruh u nongïarap. La katta ka shu ap kyrmen sah marwei, a lano kan ïoh tang ka jingpyllait na kane ka jingeh. Hynrei kita baroh ki sah tang ha ka jingpyrkhat ba marwei hi jong ka. Bad haduh kaba khatduh, ka jingjynjar bad ka jingshitom jong ka ka pynpoi sha ka jingsngewsih kaba khraw. Ka ïap noh ha ri nongwei ha ka jingsahkut bad ki jingeh. Ha shnong jong ka, ki kmie ki kpa, ki samla shnong kim ïoh jingtip shuh bad ki sah ha ka umdum. Hynrei ki ïoh tang ka khubor lyngkot ka bym shai ba ka khun jong ki ka la shah lehbeiñ bad shah pynïap. Ki nongkyndong namar ba ki duk kim lah ban thaw lad bad ka jingsah jngai jong ka kyntiew ka khang lad ïa ki kmie ki kpa ban pyllait im ïa ka. Ka jingim jong ka kyntiew ka shu duh ei ha ri nongwei. Kum ka jingkitkhlieh ka pynsngewsih ha ka jingim jong ki briew kiba duk. Ka jingsneng lyngba jong kane ka jingïathuhkhana ka pynpaw ba bunsien ki kynthei kiba duk ki shah pynbieit da ki ktien ba thiang ba laiphew jait, ki jingai ba rem dor, hynrei hadien ba ki la ngop ka paw ka jingshisha. Ka pyni ruh ba ka jingduk ka long kum ka jingkhang kaba pynlong ïa ki kmie ki kpa bad kiba ha ïing ba ha sem ban khlem lah ban ïarap ïa la ki khun. Ka jingmut ba kham kongsan jong kane ka jingïathuhkhana ka long ba ka jingïeit kaba shisha kam dei tang da ki ktien ne ki jingthied ter rem dor, hynrei ka burom, ka jingphikir bad ka jingïalong kawei wat hapdeng ka eriong erngit jong ka jingim. Katto ngi la poi sha kaba kut jong kane ka jingïathuhkhana, ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video. Khublei shibun.